Hadien ka jingpyndep ban shna ïa ka ophis treikam jong ka Village Organization ha ka shnong Umñiuhkhwan, ïa kaba la tip kum ka Mattilang Village Organization, ïa kaba la shna da ka jingpynmang pisa kaba 8,58,000 tyngka, kaba long na ka skim MGNREGS jong u snem 2021-22, la lah ban plie paidbah ha ka Lah Sngi U Blei, kata ha ka 19 tarik u Nohprah 2022. President Secretary, ale, tau, em, lei, tu bat lang, tu, tu. Ale, bat, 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 bat. Ale, bat, okay. Bat, bat, bat. Da ka jingkmen hadien ba la ïoh ïa kane ka ophis treikam kaba thymmai, ki SHG kiba hap hapoh katei ka VO ki la ïoh ban sakhi ïa ka jingplie paidbah ïa katei ka ophis treikam da u MLA ka thaiñ u Bah Jason Sawkmie Mawlong. Ha ka jingïadon lang jong u Rangbah Shnong ka shnong Umñiuhkhwan, nangta u Bah Rocky Marwein, u briew rangbah uba la ju don bynta bha ban kyntiew ïa ki kam ka imlang sahlang, uba long ruh ha kajuh ka por u Rangbah Shnong ka shnong Umsning Proper B. Nangta u Bah Wallam Kharwanlang bad kiwei kiwei de, kynthup ki dkhot jong ki SHG bapher bapher kiba hap hapoh katei ka Village Organization. Kum ka jinglehkmen ha kane ka sngi kaba la lah ban plie paidbah ïa katei ka ophis treikam jong ka VO, ki dkhot jong ka VO ki la pynlong ruh da ki jingshad, ki jingrwai bad ki drama lyngkot. Ngi na ka Tip Top Group ngin ai kawei ka jingshad. Balei ngi ong ka, balei ngi ai kyrteng ïa ka group jong ngi Tip Top Group? Namar ha shnong jong ngi ngi kyrduh um palat. Jingjynjar um kaba la palat. Te na kata ka daw ngi la pyrkhat ba ngin tang shu ïoh pisa, ngin tip shuwa ïa ka top. Dei ne em? Okay. To ngin ong, ngin ong kumta mo, to ngin ïa practice noh mo, practice. Na practice bha mynta mo ba ngin dup nang kata ka sngi 19 tarik. To. Shad, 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 to ngin ïa kmen, kmen, kmen. Shad, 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 to ngin ïa kmen, kmen, kmen. Nangne shakhmat. Nga kano ka bym ïa sngewthuh ban ïatrei, ban ïatrei ïa ka kam. Te dei ban klet ïa baroh phai. Namar ngi kwah ba iwei pa iwei ba phi ba don hangne, ba phi lah ban peit ïa la ka ïing sem. Ba phi ïoh kata ka jingïoh ka jingkot kaba dang kiew na ka por sha ka por. Kata ka dei ka intention jong ka NRLM. Ba ngim long shu kat, ym dei shu ba ngi long kiba duk sah. Kat nang ïaid ki por, ïoh ka platform kaba skhem, ïoh ka platform kaba bha bha. To pyndonkam hok kein ïa kane ka platform. Da ka block ka nang kat bad phi, ka por sha ka por. Mo, kin wan ai kata ka training ïa phi kiba pher bapher. To shna prat lynti na bynta jong lade kein, haba phi ïoh kine ki training. Phi ïoh ki training kiba pher bapher. Te nga kwah ba iwei pa iwei ba don hangne, khamtam phi ki longkmie, namar na ki longkmie, ki longkmie tylli, longkmie, ki longkmie kit khia, ngi na ka shnong ka thaw kan kiew ha ki bynta kiba pher bapher. Kaba ong ngai phi ngam donkam ban batai ïa na ngi ko SHG ngam bam. Nga sngewkwah ban ong ïa phi tang kata nga kwah ban ai kata ka khubor. Kata ka khubor ka long ba ïa tylli. Ïa tylli. Bam. Namar kane ka VO Mattilang, VO Mattilang. Nga ngeit ba kat phi nang ïaid ka por. Ma ngin don ryngkat bad phi, phi wan ai ka phi ne kaei kaei. Katne la lah ban trei, ngi ai khublei ruh ïa u BDO. Ka dei ka jingai jingmut lang ba ngi ïa shong ïa pyrkhat namar nga kynmaw ba ïa kane baroh ka long ba ka sdang napoh kawei ka shnong hapoh Umsning ni ba ki wan ban khot ïa nga na ka program ha kajuh ka por ki pan ïa nga ha ka VO office. Kan ai na ka scheme MLA 2 lak 3 lak kum ka jingmut ka tu paya pat ïa nga. Kan ïa shong ka BDO ba peit. Ngi buh ïa ki longkmie ha khmat ba nga sngewthuh ba ki longkmie kin don kata mo ka jingmut ka skhem. Ba ki sngewthuh ïa ka jingdon ha shnong ha thaw. Te nga kren bad BDO ba ha thaw ki lad ki lynti. Ba ngi donkam ban ai kata ka VO ba shu ba pura ba kine ki longkmie ki ïoh ban pyrkhat ban pyntlun ïa ka kam. Te ka dei ha jingkren bad BDO bad kiwei kiwei ki officers ba ngi la lah ban create ki VO office kylleng ka bad ka constituency. Ka dei tang ka constituency nga tharai ba ïoh ïa kane ka VO office. Mo, ka dei la jingïaroh ïa ka block bad baroh ka block involve. Te to, kita ïa kiwei, kumba kren mynne ïa i rangbah shnong ïa ba hap pynshai katto katne, mo. Lada ïa i shnong iba, mo, ba barit ne ba heh, ïa i shnong ba ïeit haduh katta katta. Dei ba phi ïoh tang VO office, phi tip kane hadien ruh phi ïoh ka ïing dorbar kaba paka. Bad kaba lai ruh ka surok ma 30 shiteng ruh, 30 lak kumne ka surok ruh, tang mynshuwa ka hapoh standing committee la dep allot ruh, tang ban sdang ban trei noh. Jong ka sorkar India, da kaba wanrah ïa kane ka National Rural Livelihood Mission, ka don shi bynta ruh ban ai ïa ki longkmie ïa ka platform. Haba nga peit ïa ki program ba ki longkmie ki shim bynta, lada kam don kum kane ka organization, lada kam don kata ka program jong ki longkmie, lada kam don ki self help group, ki longkmie ba ïeit ki jong ngi kin shu kut tang ha ïing. Kin shu kut tang ha sawdong ka kynroh jong ka ïing ka jong ki. Kin ym ïoh lad ban sei ïa ka sap kaba ki don. Kin ym ïoh lad ban sei ïa ka jingthmu bha ka jong ki. Bad kin ym don hi ruh ka lad ba kin mih shakhmat lane kata ka platform kaba ngi ong. Peit, haba nga peit ïa ka jingshim bynta jong ki longkmie, i shongshit, i shngaiñ. La jin bym don kum kane ka program, lada bym jin ba la don kane ka mission kaba ka sorkar ka buh, ki longkmie jong ngi kin ym ïoh ïa ka platform ban perform. Bad ha kajuh ka por bad khamtam ruh kumno ban kyntiew ïa ki ha ka imlang ka sahlang. Ka sorkar na ka por sha ka por ka kwah ban ai ïa ki longkmie ïa kata ka special assistance. Lane ka kwah ban ai ïa ki longkmie ïa ka jingithuh ba kyrpang, kaba ngi ong ka women empowerment. Mo, ban ai bor ïa ki longkmie la ka dei ha ka ïing ka sem ka jong ki, la ka dei ha ka shnong ka thaw, bad khamtam ha ka imlang ka sahlang. Te kum shi bynta ban kyntiew ïa ki longkmie, ban kham ai bor shuh shuh ruh ïa ki, ban khamtam ban kyntiew hi ruh ïa ki ha ka kamai kajih, ba kin kyrshan ïa ka ïing ka sem lyngba kane ka mission jong ka sorkar. Sngewkmen shikatdei ba na ka liang ka Matbilang Village Organization, da ka jingïatrei ryngkat ryngkat bad ka dorbar shnong, la lah ban pynurlong tang hapoh 2 snem. Ngi sngewsarong ba ngi ïoh i rangbah shnong ba long dynamic, uba kloi ban ïaid barabor shakhmat. Ban ïaid barabor shakhmat, ym ban dang dien. Lada ki jingeh ha khmat ki don, lada ngi buh shuwa ki jingeh ha khmat, ngin ym lah ban tur shakhmat, bad ngin ym lah ban kheit ïa u soh uba thiang. Te Matbilang VO, nga ai ka jingkhublei kiba ïa phi ba phi nang lah ban roi nangne shakhmat, bad khamtam ban kyntiew ïa ki para longkmie ha shnong ha thaw, bad khamtam ha ka imlang ka sahlang jong ngi. Ka jingkitbok kitrwiang ïa phi baroh ka organization ba phi nang lah ban pyntylun ïa ki kam shakhmat. Te na ka liang ka jong nga, nga ai khublei, khublei ka jingsngewnguh ïa phi ba phi la kynmaw ïa nga na ka por sha ka por. Bad khublei shibun phi la khot, la don lang. Ngam don ei ei ban ai ïa phi. Hynrei ka mynsiem ban nang ïai kyrshan ïa phi ha ki sngi ban nang wan, ngin ïa don ryngkat ryngkat ban kyntiew ïa ka imlang ka sahlang ha baroh ki liang. Kaba kum ka kyrteng jong ka VO, kane hi ka dei kata ka matti ka jong phi, kaban pyni ïa kane ka jinglong ka jingdon ka jong phi kum kita ki longkmie kiban ïatrei, lane kiban ïakit, kiban ïakyrshan ïa ka ïing ka sem baroh kawei, bad khamtam ïa ka shnong ka thaw, ha kaba ïakit ïa ki kam ha ka imlang ka sahlang. Sngewtynnat mynta ba la ïohsngew ïa ki drama, mo, jong kine ki riewtymmen kiba da ka jingsngewkmen ka jong ki ki mih shakhmat ban pynpaw ïa ka bynta ka jong ki. Ym tang ka jingtip, hynrei ki don ruh ïa ka jingangnud ban ïa peit lang ïa ka imlang sahlang ha ki bynta kiba pher ba pher. Wat ki dei ki bynta kiba ktah ïa ka imlang sahlang, hynrei ban pynbha ïa ki, ki wanrah mynta hangne ïa iwei, i long tang i skit, hynrei dei iwei na ki jingai jingmut, na dei ban pynpalat ïa ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong ngi ba ki don ruh ïa ka bynta kum ka VO hangne hapoh ka shnong ban ïatrei lang na ka shnong na ka bynta ka jingbha naduh kiba rit haduh kiba la san. Te hooid, kane ka VO ka jong phi, ma ka jinglong hi barabor, ka jingong ba kita ki longkmie, ma kita kiba stad, te ïa ka longkmie. Te hangne ka dei shisha kata ka ba phi la te ïa ka ïing ka jong phi. Te dei ka longïing ka jong phi, te kam dei pat tang da ma phi ki longkmie lane ki kynthei kiba trei, ne donkam ruh ïa ki rangbah. Da ka jingtreilang, da ka jingsngewthuh lang jong ki rangbah, ryngkat na ka VDC, ryngkat na ka bor shnong, to ka lah ban pynlong ïa kane ka office ka jong phi kumne kumba ka long, ka la dei kawei na ki jingmyntoi lane kawei na ki result ki jingmih halor ka jingshim bynta ka jong phi kum ka VO naduh ka por ba phin rung hapoh kine ki self help group, hapoh jong kane ka program, hapoh jong kane ka scheme jong ka sorkar lyngba kane ka National Rural Livelihood Mission. Te hooid, na ka liang ka jong ngi shibun ki kam, shibun ki program kiba ngi don ban ïatreilang bad ryngkat bad phi. Na mynta na ka por sha ka por ngi ïohsngew ka jingsawa ka jong kita ki self help group. Kam dei tang ha kane ka, mo, tang ha kane ka kamra. Hynrei ngi wat hapoh ka state, hapoh ka jylla, hapoh ka sorkar ka jong ngi, wat hapoh ka sorkar India ngi baroh kawei kaba naduh ki nongïalam kiba khlieh duh ki shim ïa kane ka bynta ba ka dei kawei na ki bynta kiba kongsan. Bad kane ba ngi donkam ïa ka jingtreilang naduh kine ki self help group kiba mih ïa la ki jong ki ïing ki sem. Kane ka dei kawei ka rynsan. Baroh shi katta ngi ong ba ka dei tang ka rynsan, ngi lah ban long tang ka rynsan jong ka jingïamih. Hynrei mynta ka rynsan ka jong phi ruh ka la pyni ïa ka dur ka jong ka ha kane ka office, ha kane ka ïing, ka building ka jong phi kaba phi la tei. Ryngkat na ka liang jong ka MGNREGS kaba ngi treilang lyngba jong ka block office ka jong ngi hapoh Umsning C&RD Block. Ka Nutri Garden ruh ka don hapoh ka office ka jong ngi kaba ngi lah ban ai ïa ki kiba order. Te na bynta kane ki lah ban phah proposal sha ngi na bynta ngin pyntrei ïa u snem uban wan. Te kawei ka jingkyntu jong nga ka long ba ïa phi ka VEC ym ïoh ma, namar ba kane ka VO office ka long ka jingtrei ka bun ha ka material. Te nga kyrpad ïa phi kin ïa shim noh ki jingtrei kiba duna material. Khnang kan long ka balance ka ratio ka jong ngi, namar ba ka ratio jong ngi hapoh MG ka dei 60-40. 40 ka dei ka material, 60 ka dei ka wages. Te kane ka jingtrei ka bun ka material, te tang da ban pynïa balance ïa kane ka ratio, ngi donkam ban shim ki jingtrei kiba duna ka material. Te ka jingkyrmen ka jong nga mo ba nangne shakhmat ngin nang ïatrei shuh shuh mo ki jingtrei khnang ba kan roi ka shnong ka thaw ka jong ngi. Te tang ne te kyntien, khublei shibun. Donkam jong ki nongshong shnong jong ngi. Tharai hangne ngi ka shnong jong ngi ngim ïoh ïa kata. Te nga sngewbha ban ai khublei ïa i Sir BDO Brahma ba i la buh ïa ngi ha ka list ba ngin ïoh bynta lang ïa kane ka ïing BDO, ïa ka office jong ki longkmie. Te khublei shibun longkmie, phi la ïoh ïa kane ka office BDO. Te nga ong ha kata ka bynta, balei ka shnong jong ngi ka la ryngkat bad ka state Meghalaya? Haduh mynta ngim pat ïoh. Ha? Balei ïoh phi sa tang la snem phi la ïoh da? Nga hap pynkynmaw balei? Ha? Te phi long ba don pok eh. Ba phi ïoh ïa kane ka jaka, ka dorbar shnong ka la ai sngewbha ïa phi ïa kane ka jaka, ba phi la ïa pyni ruh halor ka dulir, halor ka bata khyndew, halor hapoh office ban submit phi ïoh ïa kane ka bynta. Te khublei shibun ka jingbhabriew jong phi, phi la ïoh ban ïa kmen, ban ïa rkhie, ban ïa sngewbha ha kane ka sngi kaba mynta. Tang ba ngan ong kawei. Ngi ruh ngin sa don ka sa kawei ka jingpynlong. Namar ngi don ki nongïalam kiba stad, bad ngi don ki nongïalam kiba ïatrei shitom, kiban peit ïa ka bha ka miat jong paidbah. Tharai hadien jong nga ngin don ai mih habar phin sa ïohi kaei kaba la sdang ban urlong bad ka wan dur. Namar ba ki don kine ki lai tylli ki mawsiew ki trei rat ba bha, nga da peit hapoh ka shnong jong ngi. Mynshuwa ngi ong ka shnong jong ngi ka sah dien, ka sah ha trung khor. Namar balei? Ba ka dei hapoh duh ka shnong jong ngi. Lada ngi compare ka Mynsaw, ngi compare ka Mawlyndang, ngi compare ka Mymbir, ngi dei ki briew ba shong hapoh trung khor. So kumne mynta pat de, long ba hangne ngi ong ngi dang sah dien, ngi sah ha trung khor. So kumne mynta ki hap pat de ha trung khor. Ki kam pynroi. Mynta nga hap ban sngewkhlaiñ pat de kum u rangbah shnong ba kita ki skim pynroi ki sdang ban wan hapoh khor. Namar balei? Ïoh ka pdiang. Lah ban pdiang ïa ka jingjaboh, lah ban pdiang ïa ka jingsniew, lah ruh ban pdiang ïa ka jingbha. Te ba ka shong jingstad jingpynïaid jong ngi lang baroh ki nongshong shnong hapoh ka shnong ïoh. Te hynrei nga ong kumno. Tharai ngam kwah ba ngan ong ba u rangbah shnong un pynkhlaiñ, un sakhi, un rah ïa kano kano ka kam ka burom. Ka kam kan kren kham jam ban ïa wan.